Shubor nakaslem jong unongsan Hima. MP ka Rajya Sabha Dr. W.R. Kharluki henne kasi ula Ther ka Voice of the People Party badawa ya ka jing toket balat luit halor ka jing Kynnoh bamla ka sorkar ban pinya ya ka election ka bakhut bad bam Shah liang ha Jhadc haba ai jing kran ha ka ni kasi Dr. Kharluki ula ong ba ka VPP ka persha ya ka jing Pyndonkam ya ka bor doksa Henry ka kershan pat ya ki kamrunar Shu ulaong bamenta kasi ngalayo puli hakikat kubor baka VPP kadawa ya ka jing tokit halor ka jing syarem ha ka election Jhadc kumbaong UMLA na jowai kini kibriyo haba kirem election ki ong baka day ka bamle hok Henry haba ki japat ki ong baka day ka babyang haba ken kam ka ya ka jing kam ka VPP baka Pyndonkam ya ka bor doksa kadai kadaw ba halor ka jing syarem ha ka election Jhadc uni unong yalam ka NPP ulaong Pitip ngadang don ka video jong ka ay kabalaja hadin ka election ha ka ba ka ying jong kinong kershan jongi kala sya thombor bat sya kawang mau namar ngamyu ba kibriyo kiba iet ya ka jat ben riyo namar ka ying jong kibriyo ka ba sya penjulor ka de ka ying jong kinong jantia ngaklem yu satya ya ka jing penrem na kinong yalam kiba iet shisha ya ka jat ben riyo ula ben rap ru baki ong ka bordok sa henry ka ni kam de ka ay ru Henry kadai ki kamrunar kabamut kilong persya e ka bordok sa Henry ki kersha ni ki kamrunar want to be part of all party committee formed by Chief Minister Conrad Sangma VPP only. Yeah, so against railways, means they are protesting. You see, what the government need is a constructive opposition. So I don't know by not being in that consultative committee, whether it's constructive or destructive, I don't know. And another thing, since you mentioned VPP, I really pity them. Today I read in Ceylon Times, I don't know anybody, Ceylon Times, oh yes, good. I read in Ceylon Times that they said that they're asking for an inquiry in their loss in Chinese. So what like our MLA from July, he said that these people, when they're losing election, it is unfair, but when they win is okay. But the only thing I'll tell them that I saw they came out and said that it is they lost because of muscle power. You know, I still have the video of what happened after the election, in which the house of our supporter was attacked, were pelting with stone, and I didn't see that these people who love the Jhadc Rio, because these people whose house were pelted, destroyed by their mobs, they were also Jaintia people. They were Khasi Jaintia people. So I didn't see any condemnation from their leader who really loved the Jhadc Rio. Okay. So what about, they said muscle power. What is this? This is nothing but Kundaism. So which means they are against muscle power but in favor of Kundaism.